Kubla ya peki perlog ki bi ki jonga ngapa deng skong bhai phi baro shapo jonga ne ga channel jongi mantakasngi bat nga skong ko man ba phi dan hang ne mantakasngi hasho bagin poi shaka ga banta bagin yo sngu ya ne hubor jongi mantakasngi ko ngwa pan shim kendet ya ga por ban pan pau ya ga jing skong ko bakrao bat ga jing kaman ka bakrao na ga banta ga jing kershan jong phi ya ga ne ga channel ka jongi nga skong ko man ban pule ya ki comment jong phi hapo jong ka comment section bat ka kata shisha ya ka download ka jonga man yo I kumno ba phia sam ya ka ta ka story jong ka jim jong phi ya ka ta ka jing ka do jong phi phia tho yangi hapo jong ka comment section na sok man ro ban yo I ya ki comments ki ba I men sim iwe ya iwe ban ya ka ban kenno dan ban ka dokti iwe ya iwe pat kini ki comment jong phi shisha ki long ka lat pan I men sim iwe ya iwe hapo jong ka imlang salang jongi togim poi shaka banta jonga jinghika jongi mantakasngi ngin ya karani shapang ka aka ka ba ya jan bat ka jing im jongi baro bonsin haga jing im jongi ikwa yaki aka haga jing im jongi bat ka aka ba jia bala da kita ka jing kwa jongi ki stang ban shim lani ban to no ya kata ka jing suk jong ka jing im ka jongi ka ktin jong blai ka ba ngin ya karan mantakasngi kalong ka ktin ka bangila shim naga gospel kat ba kum jong Mathias ka nang ka ba Henry ka da khot ka ba ar howe ka ktin jong blai ka ba ongkum ni na ba ha ka ba ka long ka spa jong phi hang taru kan long ka donot ka jong phi uwe pa uwe na preng jongi ni don la ka jong ka jing kwa ha ki donot ka jongi ka jing don jong kini kim long ke ba snyu Henry haka jingisha bon na kita ke jingkwa jongi kilong kita ke jing ai ki baha bat ki badon burom don nap teng jong kini menta ki ba kwa ya kata ke jingjob haka kam ka jam ka jongpi ki ba kwa ban yo ya kata ke jingkwa ka jingkhia ki ba kwa ban don ya kata ke jing ich pat don ro ki ba kwa ban yo ya kata ke jingkurku ban yo khon let's say ban don la ka jong ka jing ka semlani ban don ka kali mat kumta ter ki don la ka jong ka jingkwa kini kilong ki jingkwa ki balong normal ublei ula bo hapo jongi ya kata ka jingkwa lene ban kerman ya ki ki ba khamba bat ban wat ya kata ka jingroy ka jingpar haka jingim Henry udon uput hapdeng jong kata ka jingbat jongi ya kata ka jingkwa jongi ne kata ka jingkwa ka bat ya ka jingim ka jongi ngan ong biang sajisin udon uta ka uput haka ba ngibat mangi ya kata ka jingkwa jongi bat ladangi tamyo to uput kata ka jingkwa jongi ka bat ya ka jingim ka jongi haka be kaliang ngilaban ong ba kata ka jing control jongi ya kata ka jingkwa jongi ne la control yongi da kata ka jingkwa jongi bonsin ngibu yalade haka jaka baka ka bangi kwa ka sedang ban khia yangi ban ya ka ban kentiu yangi kalong ka badan kam ban itho ba kata ka jingkwa ka ba kalong ka ka bangi kit Henry ka jingdawa ka ba klem jingmut kalong ka ka ba tan yangi bonsin ka yalam yangi shake jaka jong ka jinghuslai bat ka jing bomyo thia lene bomyo ban shong thaj ha ka jing ka jongi ka jing pen kala jongi ya kata ka jingkwa ka ba bha shaka jingdawa ka ba do jing kerman ka jujia habangi stang ban bu por ya ka ka bangi pan nauble na ka benta jongi ngina perkhat haga jimut jing perkhat jongi ba lada ka nu ka kam ka bangi mut but kamjia lane kam tre kam kad hadu kata kapor lane kad hadu kata karata ka bangi labu te ngila skau thu bangila syaram le ngila kelatno le la kelatno yangi kata ka jingbu ya ka por ka bakum kata hapo jongi ka thau ya ka jing sngo ban long kerke ya ka ka ba ublei shim na thmu satya ga jim ga jongi habangi bo da ka por lane da ka tarik ba kata ka jindua jongi kanjia ni sangat no ban syania haka por jongu ban ni sedang ban syania halaka jong ka por halaka jong ka jingla ka jongi kane ka jingdo jingkerman bonsen ka wan hangi habangi pet yaki bru kiban saudong jongi ngiyo yaki perlok bagi kiu kordan
ngiyoi ya ki para marjan jongi ba ki thit yeng thamai lane ki thit kali thamai ne ki perlo jongi ki stang ya ka long yeng long sem bana hang tangi stang ban sngo kumba ngila sa din ngine haju ngi stang ban pej benya ya ka jim jongi bat ngi persyang ban penya nujuar ya ka jim jongi bat jongki we bat kensan ka jingkwa jongi kam deshu tang syapang kata ka ka bangi kwa penban ka de syapang ka jingbut teneng ya ka perthe bat ngi persyang ban yadai lene ban pen yadai yade bat kane ka perthe bat ngiru ngilong jong kata ka perthe hakum kane ka banta jong ka jingim ka jongi bon sen ngi syam bangi kwa ya ka jingya thokhana ya ka jingim jong kiwe pat kibriu ngi persyang ban im ya ka jingim jong kiwe pat kibriu teng habangi yo i ya ka reels lene ya ke status ka baki breu ki bo hapo jong ka social media ni perkhat ani ka jing im jong ki wete ka babha suda ka jing im jong ki wete ka bakiu bat teng ka pelong yang bangi perkhat bandalong ka bala bangan don kum kata bandalong ka bala ba ka jing im jong aro kan long ka jing im ka bajanai kum ka jing im jong ki persisya lada ngaru ngandon kum badan maki ka jing im jong aro kan long ka jing im ka bajanai Henry habangi kwa ban im ya ka jing im jong kiwe lene ban let ya kata ka jing let jong kiwe pat ni do no ya ka lenti ka ba kerpang ka ba ublei ula bu kerpang na ka benta jongi kani ka yalam sya ka jinglong ka bas nyu jong ka jing persyang ban te lakam yala ka jong ka jinglong ka jingman ka jongi i perkhat ba lada ngin kham tre shitom shushu ngin kham nang pen shushu ne ngin kham le thok shushu ngila ban penbor ya kata ka jingkwa jongi sya ka jing shisha Henry ngide ban sngo tho ba ka jing persyang jongi ban senshar ya ki ek baro kan kut haki artli ki ek ka jing mane ne ka jing sngosi larangi yo ya kata ka ek bangi kwa ipen kut no da ka jing mane ngi yaro ila ka jong ka jingla ka jongi Henry lada ngimyo pat ya kata ka ka bangi tmu ya kata ka ka bangi kwa ngi penkut haga jing sngosi bat teng ngi keno wat ya uble bat kumjuru ya kiwe kanuksa ka ba syai bha jong kane ngi la ban shem haga jing im jong ka rakhel kala don ya kata ka jing kwa bat ka jing thrang ka ba jor bha ban yo khon bat kata ka long ka ka ba bha lada ngi perkhat Henry kata ka jingkwa jongka kala long sya kata ka jing dawa ka ba churkhe larangi phai hak kitab Genesis kalong ka ba life ho kata khot ka ba nangkong ka Bible ka yat ho ingi kumne haba ka rakhel ka yo i ba kam kha khon ya u Jacob kala bishni yala ka henman kala ong ru hau Jacob tu ai khon yanga ba ngan yo yapno ka jingman jongka bat ka mon jongka ki yasno bat kata ka jingkwa ka jongka bat ka ka ba khamma shushu ba kam shupan Henry ka dawa ya kata ka jingkwa ka jongka u Jacob ula jupap da ka jingbitar ulong ngashong haka jaka jong plemo uba khang no na pha yo to so ka khapo ka jingdo jingkerman jong ka rakhel kala yalam ya ka sha ka jaka ka ba jelliu ba bat khaddu kala yo khon Henry ka ka bas ngosi kala jia hangne hadin bakala kha ya to khon uba kerteng Benjamin ka Bible ka yet hoingi baka Rakhel kala yapno kane ka jingit ho khana ka pankan mau yangi ba baro ki ki babha kinjia ha ka por lane ha ka rokam ka bangi kwa bonsen ni perkhat bangi tip ka ba pensengau bhayangi Henry ublei uyo i syai yaki utip ya ka bakut nado ka bastang haba ni persyang ban penbor ya ka ka banjia syabar jong kata ka mon lane syabar jong kata ka por ka bajana jong ublei ni lap ba kata ka jingsuk ka bangi wat ha kata ka kam ka bangi tre kamwan ra ya kata ka jingsuk bat ka jingman ha ka jingim ka jonge deina kata ka daw bakal long ka baton kambha bandon ya ka donot ka penthamai ka donut ka bala penbet thamai ka longkum kata ka ba khang ya kata ka jingkwa ba kan kela sya kata ka jingdu jingkermen bat ka ba pentikna ba ublei udei upedeng jongka ngide ban pentikna ba ka spa jongi kam sut hit scam hau
kenang ba ki donot jongi kin ne scam wat langi kendo ya ki iru hagaji im jongi haba pisngau bakataka jingdo jingkerman kenang kiu habang isngau bakataka jingdo jingkerman kenang kiu ngindi ban pai naga keten jong blay na kashithi Jacob kalanang kabasao kadakot kabaar kakten jong blay kabongkum ne pi kwa bat pimyo pi penyap no bat pi sngo pi hun te pimla banyo pi yanya bat pi yeletma Henry pimyo namar pimpan kane kapan kan mau yangi ban wandra ya kata ke jingkwa jongi xiao blay haga jinduai Henry ke jingpan jongi kam day tang ke jingpan i ya kata ke les jo kata ke jingkwa jongi ngi kwa ya ke ne ngi kwa ya kata bat kum ta ter ngi wandra ya kata ke jingdawa jongi haga mal jong blay kadai shepang ke jingkran bat ke jing ai tilut la penslur yangi ban pan Henry hashwa bangin pan ngi de ban penbej yala ka jong ka donor ka jongi hato kata ka jingpan ka jongi hato pipan kanang ba ublay unyo burom nengi pan namar bang ngimsuk lemda yo ya kata ka ka bangi pan na u habang ngis ngau thu ba ublay u biang na ka benta jongi ka jing yo i jongi ha u ka kala ngila long lupa ki bajanai ha ka jing shisha jong u yangi ngim don kam ya ka yeng ka sam ka bahe ngim don kam ya ka kardan ya ka nam ka bahe ni ya ka ya ka ta ka jingede ka ba kerpang ban long ki ba biang namar ka jinglong ba pura jongi ngila shem tang hau kres kane ka yala mengi sha ka jingthmu ka ba kong san tam ha ka jigim jong u bangit ka bangila ban shem na ka gospel jong u Matthias klonong ka ba Henry ka ta khot ka ba lai polai ka ba ya tho ingi Henry pimya wat shwa yaki hima uple but yako hok jongu ti yaki eki baro onsa ailang tam happy kane ka long kalenti ka bare shaka jingim ka basuk kane ka long kalenti ka bare shaka jingim ka basuk habang ibo nengkong yaki hima uple ka jingkwa jungi ka sedang ban ya dedur but ka jongu ni sangat no ban khuslai yaka por lano lane kumno namar ngila penbej hapo jong ka jimut jong berkat jengi mano ngila ban poi khadu syaka jaka ka hakaba ngila ban ong ngala shem ka jinghun baru trai ka babha suda haka mensem jonga ngala hun batu utrai om namar baro kilong ki bajanai Henry namar ublay udon rengkat patni uyaj hakir kom kiba ngimla ban yoi batu upan wandur ya ka jinglong jongi lengba ka jingyap ukham sngaut nat ya ke ka bangi kala ban ya ke ka ba ngiyo ka jingpen thamai ya ka donor jongi ka long kata ka ba habangi khithia men step halaka sngi but rai ba ka jingdon jong u ha ka jim jongi ka kham khrau ban ya ka jingdon ka ba u ai yangi menta lada ka jingkhang jong ka jim jongi ka khang om namar ba ungkwa yangi bangin suk ban kalong ban yada yangi ya ka ka basnyu ka ba ngimla ban yoi da ki khmat brew jongi ngimdi ban prakhat kumno ban tho yala ka jong ka khana jong ka jim jongi Henry ngi de ban IT ha uta unong thau ban tho ya ka ta ka khana jong ka jim ka jongi habangi sanga bandawa bar stang ban shania ka jing glumar jimut kan jano but haka jaga jongkata kan wan ka jing shlur bangidon haka jaga ka ba ngidei bandon kan mayo kane pimpat slam om shem la ino yapi pidon haka kti jo pa uba I yapi palat ban ya ka ba pilaban mudur barkat bangi poi syak bakut jongan ke jihika jongim takasi ngakwa ban khot yapi syaka jinduwai ban pan jingyarap na uble ban yarap yangi baro ban IT no ya kita ke jingdawa jangi ki bakhia ki bangi kit bar ban wan phai biang syaka jaka jong ka jing shania ka basuk la rafis ngo kapila pengkre IT no ya ka jingdu jingkermen ban ailat ya uble ban penkela pat ya ka don jongi dongin duai uble wo pa jingi upah bneng ni wan hakma jome mentakasngi da ki donut ki badap daga jingkwa bat ka jing angnut ki babun
Ni aingu yame namar ba me I yang I iway pa iway nagbanta jong ka jing im jongi hadu ki kam jongi hadu ka long ying long sem jongi. Try ni pla ba teng teng kita ka jing kwa jongi ki kelalong kita ka jing dawa ka jongi. Ni pla ba ngila bo ya ka por nagbanta jong me ban ya ka ba syania hagata ka por ka jong me try. But ni ailat yalade ban khuslai haki e ki ba ngimla kat ba kum gamon ke jongi yarap ingi ban penbet thamai ya ki donut jongi mentakas ngin jet ban watchwa ya ki hima jomi but ban shania haka jim penyat ke bastat jomi ban shania halaka jonga bor halaka jonga jing start jongi Henry ngidi ban shania hame ban penbyang lut ban pendablut ya kita ki ba ngidon kam shisha haka jim ke jongi weng no atrai shi sendon ya kata ka mensem jong kata ka jingit nujor lene kata ka jingkwa banasan syar ngi pembena mentakas ngi batang mamehi ubala haka jim jongi ai hangi ya kata ka jingsuk ka palat kata ka jings snotho baro kalbangidang ap ya kata ka por ka bajanai ke jome ngi shene hame ta ka jingit ho khana jongi ya kini ki barong itua ngi pan ngi kerpat haga kerteng ke badan bor tam jong turai bat unong prim jong Jesus Christ. Amen.